Hadien ka jingshah set ïap u Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ïing sah jong u ha ka step Phyrngap jong ka 13 tarik u Nailar 2021, la mih ka sur ki nong Mawlai ban dawa ïa ka jingbishar hok bad ka jingpynshitom ïa kito kiba don kti ha ka jingleit khynra bad set ïap ïa u Bah Che. Katba nang ïaid ki por la ïohi ïa ka jingïasnoh kti lang jong ki para doh para snam na kylleng ki jaka bad district bapher bapher ka jylla lyngba ki sur babun ban dawa na ka sorkar ïa ka jingsynshar hok kaba khuid bad ban wanrah ïa ka hok na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong u Bah Che. Hynne ka sngi da kawei ka jingmut kine ki seng bad ki sur bapher bapher ki la ïalum lang sa shisien ban pynmih tang kawei ka sur na ka bynta ban dawa ïa ka jingbishar kaba khuid ba suba halor ka jingsiat ïap ki pulit ïa u Bah Che. Ki la rai ban pynlong lang da kawei ka sur, ka sur ka Bri u Hynñiewtrep ryngkat ka sur ki nong Mawlai ban leit ai ïa ka dorkhas sha u Myntri Rangbah ka jylla ban dawa suspend ïa ki heh pulit ba don kti ban siat ïap ïa u Bah Che. Em, ha ka jingshisha kane kam shym don kum kata, kane ka jingkhot mynta ka sngi ka long beit ba kine ki sur bapher bapher na ki district ki kwah ban ai jingkyrshan ïa ka sur nong Mawlai. Te ynda la poi hangne ki ong ba lada phi ïakhih tang ma phi nong Mawlai, ka mut ka sorkar kan ym sngap. Te khnang ba ban pynsngew ïa kane ka jinglong kumban jong sorkar, ki ai jingmut ban thaw da kane ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep, khnang ba ka sorkar kan hap ban leh ei na ka la ïakhih baroh ka Hynñiewtrep. Mar ngi la ïohi ka jingïakhih jong ka sur nong Mawlai kaba long constitutionally, hynrei kim patiaw. Te da kaba ki wan pat kine kiwei kiwei ki district, na ki district bapher bapher, nga tharai lada ki ïakhih baroh kawei ka district jong ka Bri u Hynñiewtrep, ka mut kan sa don hi ka impact ïa ka government. Ban shim ïa ka rai, ki ngin leh sha constitutionally. Lada ka sorkar kam sngap, te ngin sa peit. Kaei ba dei ban leh. Ngin sa peit, ngin sa shong da ka committee, ngin sa pyrkhat kaei ba ngi dei ban leh. Namar baroh pat ki district mynta ngi la don. Bad ngi nang welcome shuh ruh ïa ki sur bapher bapher kiban nang mih nangne shakhmat ban ïa join, ban ïa shim kti, shim bynta lang ha ki sur. Ngin sa peit ha kine ki sngi, ngin da la dep ïa ka shithi. Namar ba ngin hap ban ïa shong, ngin ïa peit, ngin ïa review biang ïa ka shithi jong ka sur ki nong Mawlai. Te ngin sa peit ïa tu, da la dep ngin sa pyntip ba ngin sa leit ai ïa ka shithi da ka sur jong Bri u Hynñiewtrep. Bad ka lah ban long ka reminder ïa ka shithi jong ka sur jong ki nong Mawlai. Hangne ngim don seng bhalang. Hangne ngim don seng bhalang. Baroh ki dei ki sur jong u Hynñiewtrep. Ngim shym jied ïa kino kino ki seng bhalang hangne, bad kiba wan hangne baroh kaei ki dei kiba sngewkhia na ka bynta ka ri jaitbynriew, na ka bynta ka imlang ka sahlang, bad na ka bynta ki khun samla ban ïada ïa ka lawei ka jong ki. Ka kam ïing, ka kam ïing, ngin sa ïa. Mo, namar ba ka ju don hi, no, no ruh. Te ïa kato ka kam ngin sa pynbeit hapoh ka sur jong ki nong Mawlai. Namar ba ka don ka jingïasngewthuh bakla hangne hangtai hangtai. Ym lei lei kato ngin sa pynbeit ba ka sur jong ki nong Mawlai. Te kane ka sur jong ka Bri u Hynñiewtrep kan ym don jingïadei ei ei bad ka jingmih jong ki. Kynduh kan long beit ki mat jong ka sur jong u nong Mawlai hi ba la ïaid hakhmat. Ngin bud dien beit ïa kito ki jingthoh kiba ka sur nong Mawlai la dep ai. Te ma ngi ruh ngin ïaid beit ïa kito hi ki jong ki mat. Ki wan na Jaintia, na West, War Jaintia, na Upper Shillong, nangta na ko, Jaintia Hills, nangta, South West Khasi Hills, na Them Ri Bhoi. West Khasi Hills. Jylla ka jong ngi haduh mynta hi ka dang sngap lynti ïa kito ki jingdawa ka jong ngi na ki sur bapher bapher ban suspend ïa kito ki heh pulit kiba don kti ban pynïap ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Te mynta ka sngi pat sngewkmen ka jingïalang kaba la slem bha, kaba la leh ban ïoh ban ïa thir, ban ïa jingmut na ki sur bapher bapher jong ka Bri Hynñiewtrep. La jan baroh hi ki sur jong ka Bri Hynñiewtrep kiba la mih shakhmat, kiba la ai jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Mynta ka sngi la ïa wan poi ha kane ka jingïalang. Te ban wanrah ïa ka jingtylli, ban ïoh ïa kata ka jingbishar kaba hok na bynta u late Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ngi sngewkmen ba ngi i ba ka jingtylli ka la mih. Bad ban pressure shuh shuh ïa ka sorkar, bad haduh mynta mynne ka sorkar kam pat lah ban suspend ïa kine ki pulit. Mynta la mih kane ka sur jong ka Hynñiewtrep ban pressure shuh shuh ïa ka state government. Namar kumba phi la i hi, haduh mynta hi, na ka liang u CM ruh u dang pyneh beit triang ba ym lah ban suspend, ngin ap shuwa ïa ka judicial inquiry. Te na ka liang ka jong ngi, ngi la ïoh ban ïa form ïa kane ka sur ka jong ka Bri ka Hynñiewtrep ban pressure shuh shuh ïa ka government, ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa kane ka sur ka jong ngi, ïa ka jingtylli ka jong ngi. Bad da kawei ka sur mynne ha kane ka jingïalang kaba la neh ba slem bha, baroh khoit kawei ka sur, ym don shuh ban kwah ban ong ba ngi hap ban thaw ïa kata ka sur jong ka Bri Hynñiewtrep. Namar ka jingïakhih ka jong ngi ka long ban pynïoh ïa kata ka jingsuspension na ka bynta ïa kine ki heh pulit kiba don kti ban pynïap ïa i Bah Shea. Te ngi la ïashim ruh katto katne ki rai, namar ba ka Bri Hynñiewtrep ka dang shu mih mynta ba ngin sa leit ban ai ïa ka jingthoh ïa ka memorandum.